Ki borpulir jongka jela Asam kila pentiap bakas ngibalang jongka neka tayo kaba mentah. Arngut ki brio kila du'e yala ka jing im bat hen yungut ki wepat kila yo ya ka jing mensau ki bajor na ka jing jia ya tukhu kali kabala jia ha ka than Barpeta district. Kat kum ki jing yo lum jing tip laya thu bakate ka jing jia kala jia ha ka jingking chol khowa ha ka ba ka we ka auto kit mar kadang mi na ka than Barpeta road train station Banlet Shabahari village kala sya tenra ha ka we ka trok kebawan marmar persya. Ki arngut ki brio ki bala klat na kate ka jingja ki kentup ye u abul u nong shong shnong ka than Baramara Barpeta district bat u in zamul na ka shnong ka hi kuchi pat baushi. Na pedeng ki hen yongut ki balayo ye ki jingmen saw na kate ka jingja laya thu basaw ngut ki layo ye ki jingmen saw ki bajor bat lalait ban kit no ye ki sha Barpeta Medical College and Hospital naga benta kilat jing sumar ki bapaka. Ki balayo ye ki jingmen saw na kate ka jingja ki kentup ya Jalilur Jeherul Hazrat Mula Rafikul Sharuk bat usha Jamal layo jing tip shushu bagi te ki bala klat bar kito ki balayo ye ki jingmen saw kini ki nong shong shnong ka jala Asam ki batre ye ki kam ha ka jala Maharashtra bat ki balawan lagi jong ki ying kisam ban rakhe ye ka it.